ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Kinoyalam jangka Hinyo Trib Youth Council haka Arhinyo Trib Jemang Arja Apsau. Kil ai jingmut ya ke Director General of Police ke jela ke kong Ida Shisha nongrang baga tenat pulit kan tauno da ke kenhuan ke bakerpang ne ke special team jong ki pulit ki balatip bahasa pang ke NDPS Act. Kanang balada ki pulit ki yokem ya ki snar khai drop andala poi khakmat ke ying bishar kinoya saat an kin omyo daw banya saat nakabentaban panjamin ya ki snar khai drop. Swaban pensngau ya ki mat ke bayday baga jingjele jong drop hak ni ke jela. U President ke HYC uba Roy Kupar Senram ulapun ku buramru ya ke kong nongrang. Ubak senram mulai thu baka kong nongrang kalai thu baka sarkar menta kadang don jikpen kre ban thai ka kunhun jong ki pulit ne ka special team ban toket be thik tang hakabe dei baka jingyo kem yo drop kat kum ka NDPS Act ikum baka seng hakani ki khndiat tali ki banai ni la mi shakmat bani khun ya kani ka jing khun persha ya ka jing jelai jong ki nongdi baki nongdi drugs kamtam ne ane po shalom ban ki jaka jong ni ngari ki je ka jong ni nakalian jong seng ngiwan ra ngiwan bu akhmat jong i ki lai tli ki benta bai dei kumnu ban khun ya ni drugs kumangitep hi ka jing khun kamdei tang ka jing khun ka jong HYC ne la dengi kwa shisha ban ra ding khong ya drugs bala foi haman la ki kliwian jong kani ka sor shlong kamtam ne kamdei tang sor shlong bre la poi ru ba da kliwian wa chanu ki shnong ki pendong construct jong ni ka ri ka bi je ka jong ni don kam ke jing trelang jong baro ki dor bar shnong ki senghalang ki kamtam e ka police department ka bade ka we na ki ta ki tnak trikam ki ban penduna kamtam e ki nong de ni drugs ban ni ka supply chain ti ka baningkong ka jing bu ka jing dawa la ne ka jing ajing mut ka jong ni khmat jong ka jong ini pulit kong nongrang kalong ba ka police department ka hab ban tre shitom ba ndi tang ban tre shitom ka hab ban tre dukhiru ban penting kena ba ka supply chain komut ba ka jing penuan ka jing wan ra yo drugs na ki wei pat ki jela ba na ki wei pat kiri kamde ban long ka besuk ban rung ngia po shlong bat kumju akani ka jela ka jongi kumangitip ka jela Meghalaya company hi dala di yo drugs udrop ngia po shlong bat ngia jela ka jongi upoi na ki wei pat ki jela upoi na ki wei pat kiri kumangitip nilayo i lembagi kot kubuar kini ki kendiat teli ki sengi ka East Giant Hills district kabadi kaba yat lengba ka national highway ban poi shaki wei pat ki jela jong kani ka ri ga jong i shaki wei pat ki ri ru ni i ya ka jing yok kem jong ki drugs ki babon ndai tang ka East Giant ya ketika lenti ko balik lembang East Giant ya ring yo i ki lenti ko bawan lembang ka boy lembang ka riboy district kini ki atli ki lenti le si ki ba drugs ku yat lengba shan ni ka jela ka jong i ti ka jingwan ka jing dawa ka jing ajing bot ko baningkong ya ka police department galong ba ka police department ka di ban te lakam ya kani ka jingrung ka jingrung khamtam ya jong drugs yang ni ka jela ka jong ni kadi bantek lakam lemba ka jing tray bat ki wei ki agency la ni lemba bat ki wei ki nak trekam jong ka sarkar jela jong ka sarkar India ban penting kena ba drugs ubade ban poi hang ya shlong lan ubade ban poi hang ni ka ri jong i umde ban poi dikata kali gawai ka jing ajing mut ba nakaliang jong i DGP ila penting kena jong yang i ba ka police department kan trebor ba ban penting kena ba kani ka supply chain kani ka jingwan ra yo drugs ni ka jala ka jong i kan long ka bajanjar hadu kata bagi ni ki bri ba don benta kani ka kam kin shim jing e tigi kmi lenti ka ba po ka jing lam jong i DGP kong nongrang kani ka supply chain yo drugs banwan kani ka jala ka jong i tamtam ya ni ka jong i un kut la ne un dunano ya kai ka ba long kuma long ta ka ba ar ka jing dawa ka jing bu ka jing ajing mut ka jong ni ahmat jong DGP ka long ba nila yo jing tip bat nila lap bru ba ka jing pensitom ya ki bri ki badon benta ha ka badi khantam e yo drugs ni yo i na ka por ba ki pulit ki sis ya ki drugs ki sis da ki klur tingka ka jing shongdo dong drugs Dari most of the cases kung akibabun pat kikis nila ba kini gibri ba syakem kisha pelat no na pokok an hakit habakum kita kipor balai kisha pelat namar babun sin ka investigation
karpong tokit ya kani ka jingkem ya kinong di drugs ka bakla la ni kamya kat kum ki kendon jo ka NDPS Act. Kamut pakikut ki acquit you to accuse la ni unong syakem on technical grounds. Most of the cases kamu bon lagi ni case ndai tangani ka jala ka jongi ndai syakiwe pat ki jala jo ka India ru kalong kumtahi la dana ka shispa tabi ki case ki ba syakem la ni ki NDPS cases kamut kendai pusan hadu kendai persen bon ki syakwit kini ki accuse on technical ground. But ya kata menu balik kidai ki investigating agency kamut baki pulit ki IO ki investigation officer haba ki investigate ni ki tokit kimya thik kat kum ki kendon jo ka NDPS Act. Nama ki NDPS Act kadai takaan ke bolong hajing sya kadai aan ke bakhlaj ma bante lakam ka jing khayi ya kini ki jing di buat. Ndrai namar ba teng ki investigation agency ndai tang investigation ka investigation agency harkat bagi prosecutor kamut kinong yasa jong sarkar hakikut kimyat kat kum ki kendon jong ka NDPS Act bun kini ki beri gilat go kadon ka jing tnum jong ki pat ba bala dengi kem yo nong di drugs ru tang sitayo artoyo lalat no balai namar ba kadon ka technical error la ne ka technical problem hakata ka por bakile eta investigation dan nakalayang ka jong gila ajimut baka police department kadai bandan taka special team kabandil bit thik bat ki NDPS cases kamut bakidon ki officer jong ka police department katu kan ni ki officer ki banlong bit thik ya ki cases jong ka NDPS but ya kita ki officer ka department kadai banjir da ki brief ki batip bah ya ki kendon ya ki procedure jong ka NDPS Act kenang wala da kem ya ki nong di drugs ya ki nong di drugs ya ki tu ki supplier ki ba ki pulit ki kem dalapoi hakut kakut lane ki lawyer lane ki pleader jong kitu ki nong syakem ki nom yo da banong ba ini ki jing bakla ki ba hapor bepile ya ka jing tokit le le hotu halor kata kata on flight no eki tengi labu kata ka jing dawa ba ngi sultanat banong ba na kaliang jong DGP la puntip ro yani ba ka department ka dona ka process lane hakata kam bakinang le manta kumnu ban sna ya kata ka investigation team lane bandon ya kata ka team jong ki police officer ki bandil betik bat ka NDPS cases hakani ka jing ya lenti ka jong ni tala arbanai banyak kun yang drugs ni ya kendu ya ki bahayang hasam ni ya kendu ya kitu kinong di ya drugs samtam ki boang ba lada don kam ya drugs kimban si wat bantu nalaki jong yang bisa ndai tang begitu na ki bahayang hasam la jong kitu ya kitiar kali na ki surok kilenti ki sengkin kitu ya ki na ki yen jong ki paramarjan ba kumta terter na ki snong bitau Tenre ni wan ban penken mau ya ke police department ya i DGP bat kumju ru ya kibat ba kaan ka batmai kata ka Indian Penal Code ka bala repeal ya ka Indian Penal Code khatras pa rupo kani ka Bharatiya Nyay Sanhita arja akulai haka section ka bala ispa khatnyo idon ikendon ibuang ba ununu brio ubathiet ya katiar lani kinung gitiar kibade gitiar kiba uwei pat ubrio tu kinhap ban nga nakata kendon umut kinhap ban syak pun sitong tena kalian jo kaseng ya ajingmut ya DGP ba ka police department ka hak ban pelong lane ban pha iki message ne hakanu kodoro ya kanu program ba kipat ba kintip bakim di ban thiet ya kitiar ki bawan ra da ka da unu brio khamtam kini ginong di drugs ki ba syutu na lagi jong gi nisam dang kini kendiat sini nak kalian jo kaseng yo boy pun pol na kibahayem naka kami jong wi khna ba di drug subadang khandri wa khan yusnam wong ba ka kasiar ko ba songdor arsan hadu lai pho jar ni ukhunu jongka tang ban yo ya pisa ban thiet yo drugs kit ulet di ya ka kasiar ka jongka ka dor ko batang lai hajar hadu san hajar tingka tidang don bok reng ba ka jingdon jong gidukhat jong seng lem ba ka jing trelang ba kibor kulit nilayo ban yalam yo tau khna ubadi ya ka kasiar ha kata ka brio ko bathiet ya kata ka dor ko batat bat ngila siu no eta bisa bat ashim no ya kasiat ndringi ni sotur babon bat kibri ki bahaba ki yo ya kador ka batat ya kanu nu katiar ki kloy ban thiet tingi kwa ba ka police department ka dei ban pen sotu ba ka don ka kendon an katakaan ka batmai ka section ka batmai la spa khanyo ka ni ka Bharatiya Nyay Sanhita arjan arkulai ka buong balada fit ya kanu nu katiar ka basyutu nang nu mapi unong thiet ru pin hap ban ngat hakaan gumut pin syak pen sitom kat kum kaan ti khnang bakini kibri ki bamelian man thi dikini tiar ki basyutu kin sungthu bakim deishu ban le kumta ti kita ki digilai teli ki ba ngilayo ban yakren ba di DGP kong norang mata si ya kabangi kmi lenti ba
ila ong ru na kaliang gajong i bai i kwa banya trelang ban ngi kum kaseng habai dei bat kumnu ban te lakam ya kani gajing di bat gajing di drugs ya kaban na kaliang jong kaseng ngi kloy ban ya trelang bat ka police department ban ya trelang bat kidor barsnong ban ya trelang bat kinu ru be don menta na man ngimpa bakum ka jai penrio ngilai i gajing ma kum kalong menta gajing di drugs kum ngi ong menta kam dei shu tang asor shlong ndai kala pur ru shakisnong nong kendong kabama kalong ba uniu drugs yo u penduk jat ya kani ka pateng ka bamenta bat lado penduk jat ya kani ka pateng ka bamenta ka bamaru ya ka pateng ka bansawan ka jongi kum ka jat penduk te shwa ba katakan ja ngikwa ba kani ka jingkerni ban di bat kumju kani ka jing laitlan ba ka jing yomon ban di drugs kani ban kut no kani ka pateng ka jongi bamenta tingile keren ni kita bat na kalian yo ka sengila kular bangin ay ka jing trelang bat kibor pulet bat kinu kibor by day bat uniu drugs